Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 58, ka dkhot 1 haduh 9. To kyrkait katba phi lah, wat tyngkai, to pynjam ïa ka sur kat ka turoi. To pynbna ha ki paid jong nga ïa ki kam tam sneng jong ki, ha kiba ha ïing ha sem u Jakob ïa ki pap jong ki. Ki leh mynwat ïa nga man la ka sngi, bad ki kwah ban tip ïa ki lynti jong nga, la kum ka jaitbynriew kaba kwah leh hok eh, bad ka bym ju lyndet ïa ka aiñ U Blei jong ki. Ki pan na nga ki aiñ bishar bahok, ki ju ong hana, ki kwah ban wan hajan U Blei. Ban lei ngi ïa shah jingit lada phim ju salia ïa ka? Ban lei ngi ïa len lade lada phim kheiñ snep satia? Hapeit ha ka sngi shah jingit phi wad ïa ka jingmyntoi bad phi leh tohmet ïa ki nongtrei jong phi baroh. Ha khmih phi ïa shah jingit tang ban ïa mai ban ïa shoh, bad ban kura briew da ka kti da kait jong phi. Ka jingshah jingit kaba kum kane mynta ka sngi kan ym pynpoi bneng ïa ka sur jong phi. Dei kum kane ka jait jingshah jingit mo ba nga mon, kum kane ka sngi leh pynshitom ba ki briew ki rakhe? Hato dei da kaba pyndem ïa la ka khlieh kum u khah, bad da kaba thiah halor ka jaiñ byrni bad u tpei? Hato phin khot jingshah jingit ïa kum kane, phin khot ka sngi ba U Trai u pdiang sngewbha? Hato ym dei pynban kaba kum kane ka jingshah jingit kaba nga mon, ban law noh ïa ki kynshri bymhok, bad loit noh ïa ki saikhum lyngkor, ban ai laitluid ïa kiba shah ban beiñ, bad ban kdiah ïa ki lyngkor baroh? Hato kam dei da kaba ai jingbam lem ïa uba thngan, da kaba ïalam ïa u raitong ba khlem ïing sha ïing lajong, da kaba pynkup ïa u briew uba phi ïohi ba u lyngkhuid, bad khlem da leh kiar na u para jait? Te hangta ka jingshai jong phi kan sa phalang kumba dang step phyrngap, bad ka jingmong jong phi kan sa koit khala khala. Ka hok jong phi kan ïaid ha khmat ha khmat, bad nadien nadien kan bud ka burom U Trai. Kumta ha khot U Trai un sa jubab, ha pyrta bad un sa thiah, nga don hangne. Lada phim leh bymhok shuh, phim kynnoh sniew bad phim tla sang shuh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 51, ka dkhot 3 haduh 6 bad 18 haduh 19. To isynei ïa nga, A Blei, katkum ka jingïeit jong me. To pyndam ïa ka pap jong nga da ka jingsbun bakhraw jong me. To sait phar ïa ka sang jong nga. To pynkhuid ïa nga na ka pap jong nga. Nga tip ïa la ka jingleh palat, bad ka pap jong nga tyngkreiñ ha khmat jong nga. Namar ba me ïeit ïa ka jingkhuid ka dohnud, to hikai ïa nga ki jingmaïa ka jingstad. To isynei ïa ka Zion ha ka jingsbun jong me. To tei biang ïa ki kynroh ha Jerusalem. Hangta men sa pdiang ïa ki jingkñia bahok bad ki jingtyrwa thang batylli, yn sa tyrwa ïa ki masi kyrtong halor ka duwan jong me. Ka Gospel katkum u Matthew bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 14 haduh 15. Te ki synran u Ïoannis Baptis ki la wan sha u Jisu bad kylli, Balei sha ma ngi bad ki Pharisi ngi shah jingit bunsien, hynrei ki synran jong me kim shah jingit satia? U Jisu u la jubab, Phi khmih lynti ba kiba la shah wer sha ka jingkhawai poi kha poi man kin leh sngewsih katba u nongleit kurim u dang don bad ki? Da lei lei ruh em. Hynrei kan poi ka por haba ïa u nongleit kurim yn shim noh na ki, ha kata ka sngi te kin sa shah jngiat. Ka Gospel jong U Trai.